India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Te katkum ka jingïohi jong phi ma kum sordar, une u briew u long ba kumno hapoh shnong hapoh thaw? Um dei u briew ba long bym don, um dei u briew ba don daw don ïu kein bad ki briew long ta kein. Um dei than u briew ba da ha ka shnong ka thaw ba kin ïa don daw kein. Ïoh ba ong kita ki jingshitom ki jingduna ha ki bor pyrkhat ki ïu. Tem, ka ta tem. Tip mo namar ba ngim da ïa kren ba shaphang, ngim da ïa kylli, ngim da ïa ïu mo. Tip u don ka jingmut jingpyrkhat kaba kumno ngim da tip mo ta. Te naduh ka sngi kaba u khlem wan phai shuh shuh mo, phi kum ka shnong phi la leh ki kum ki area ki sienjam ki la. Ngi la, hooid, ngi la ïa wad, ngi pynlong ka dorbar shnong, nangta ngi pyrta shnong, nangta ngi sa ïa pynlong ka dorbar shnong. Nangta ba ngi la pyrta shnong ngi sa ïa, haba ngi la pyrta shnong mar li amih baroh mo. Ine pat de im don na kata ka por long i absent kein na ka dorbar shnong. Te hangta ruh te ngi la kum lashai ruh ngi pynlong biang ka dorbar kein. Pynlong biang ka dorbar hangta ruh um don. Um don kein. Long hadien ba la dep jia to ka jingjia de. Hooid, la dep jia to ka jingjia, hooid. Te kum ka shnong phi la rah ïu ban leh une u briew? Ngi la ïa wad shnong. Ngi la wad shnong ki bahaïing bahasem ruh ki la ïa wad lang kein. Nangta ma ki ruh hadien nangto ki la ïa wad shnong. O ki la ïa wad kein ki kur jong i, hynrei im lah nangno nangno ruh. Te ka shnong ruh ka mo ka la ïa trei shitom kein ban wad une u briew. Te hynrei haduh ka mynne mo ki sa wan kata ka jingpyntip ba u la leh kumne mo. U la. Te na ka liang jong ka shnong don em ka jing Shu suspect beit. Suspect beit namar balei um khlem wan. Um khlem wan shuh sha shnong la. Namar ka sien kaba nyngkong ruh ha ka por ba long dorbar u khlem wan. Te ha kaba ar ruh u khlem wan. Te mut ngi la suspect kein ka ba kum ka shnong te ka la ba u dei. Long suspect kumta. Te ngi dei ha kane ka por kein ba ki la pyntip ba, o, ki bahaïing bahasem jong u ki la lap ba u la khlad noh ne. Te don ki kato kane ka khubor ka ong ba ha ka jaka ba. Kata ka don. Ka don. Te don pat kiba, kata ka don. Ki don ki bahaïing kiba lap kane ka media. Hooid, ki bahaïing namar ki wan, namar ki trei ka dei kane ka jaka ka dei ka jong ki bahaïing bahasem ki wan ban, ngi ong khlad sohriu lane ngi wan ïu mo pom noh ki rep ki riang. Ki rep ki hangne te. Wan kheit ni. Wan kheit ni sohriu te. Te dei na kata ka don ka jingsma ki sngew ki ong kumta. Ba don ka jingsma te dei na kata ka daw ki sa leit wad kein ki sa ïohi kata ka met ka jong u. Ha ka jingpeit jong phi kaei ka daw ba u shim hi ha ka jingim la jong ne u ïap kumno ka daw? Te nga haduh mynta ruh nga dang shu wan mynne mo namar ngi dang don hangte hapoh Mairang mo. Nga dang shu wan mynta mynta hi hangne te ngam tip kein namar ba ngam pat leit haduh hangti ha jaka mo. Ngam pat leit haduh ha jaka namar nga dang shu wan hangte na Mairang. Phi khlem ïoh jingtip ei ei ha kaba dei bad ka ïu na ka liang pulit phi khlem pat ong ei ei phi. Dang shu wan mynta. Ngam pat ong ei ei namar nga dang shu wan hangte mo. Ha kato ka sngi ba phi ïa wad shnong ha kane ka jaka phi da wan wad, eh? Em ki bahaïing bahasem hadien nangto ngi la ïa wad. Ïa wan wad kein ki bahaïing bahasem ruh shane ki thaiñ kine mo. Ngi la shathie sha jaka ba kato ka jingjia mo. Kumto te ngi la leit wad kein ki shnong. Shnong baroh kawei ngi la ïa wad te hynrei ym lap. Te ki bahaïing bahasem ruh ki la ïa wan wad kein shane sha jaka kine ong. Uto u kynum jong i ruh u la wan wad kein tang ba um ïohi, um peit kynmaw ba ka kumne. Tip kein namar ba nga nang don shatei kein nang don hapoh aïu mo. Nang don hapoh kut kein ngam tip mo namar hangto ki la ïa phone ki la ïa ïoh mo la phah. Ka mobile ruh sa hap silent te mo.